Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam yapi. Yasno but ka ICA. Ka National People's Youth Front kala pentip bakan Pynkupburom ki kena Pule ki bila pas bah ke examen SSLC but HSSLC, CBSE but ICSE. State President ke Npyf umawai lat miki shallah la pentip bakan ke Pynkupburom kan long nagbenta ki kena Pule jong ke East Khasi Hills District Ribhoi, Southwest Khasi Hills, West Khasi Hills but East and West Khasi Hills. Kibala ban yo ekani ka khusnam kinde ki khenna ki yo nyepusan percent chaneng naga HSSLC ba prapu percent chaneng naga benta ka CBSE ICSE naga benta ka SSLC ka long prapu percent chaneng ba de ki board ka long prapusan percent chaneng ula pentep ba ki form la ban pendap limba ka link daga balai ha ka Instagram ba Facebook page jong ka Npyf Meghalaya ba jong umawai lat miki inshallah. Katarik bakhadu benpoi application form kan long haswa ka pusau tru jemang arjar arpusan. Pynkupburom nakalian jongi naka National People's Party Youth Front Meghalaya. Nakalian jonga kum State President iba Pher Manhawar golong General Secretary jok Npyf Meghalaya. Bat kejingin nonang iba Erastus Nongsi ibolong Vice President jok Npyf Meghalaya. Niwan hangne ban tip Panakalian jongi kum sibenta pan ai mensil ya ki khon samla ke jongi ki bala le pha ha kani ke exam jong ke class 10 but class 12 tengi nakalian jongi ki penkre ban Pynkupburom lani ban ai burom ya ka jingtre shutom ke jongi te nakalian jongi mila penkre ya kani ka facilitation award te ya kani ka award ki bala ban apply ho oi nakalian jongi ni kwahi ban ai khambul tang nisnyong thu khamtam hun usnem ka percentage ka pass out percentage ka long ka heba tenata ka daw ni labo ya ka cut off kata ka long ya ka HSSLC le ni class 12 ka long 90% but shalor ha ya ka emboss but ya ki wei ki board pa kum ka CBSE but ICSE le ni ki wei ka long 30% but shalor nabenta ki class 10 pa ka SSLC ka long 30% but shalor ya ka emboss but ya ki wei ki board kalong prapusan persen shalor kita kidai ki cut off percentage bangi labo ya ki bala ban apply but pila ban apply ya kani ya uling pila ban yo lamba ka neka Instagram ID jong ka Npyf Meghalaya Instagram but FB but kum joro na ki social media handle na ka kejonga kum state president te kitu kiba kwa ban apply shulek hangto la don uling pin open yo uling la don hi ki kiba pidai ban pendap ya ki jing don kam hangto te onda bila de ban pendap pi sapha bat ka jing tip ka ba don kam ba halor kene ka long ka last day kan long ha ka arpu saw torik ubnai mi usnem arjar apusan kata kamut ha uni ubnai hi ka arpu saw torik bat ngapan map mo na ipai ba ho ni kwa ban ai khambon kapor tambang isnyo tho nomor kini bon na pren kini hapan le join no shaki school and colleges ki jongki tenak ta kadaw ngimla ban ai por khambon tengi kwa ban pendep shwa pa kin le join tenak ta kadaw ngila bo e kelas ki aku sautere but ngapan map napi baladon kino ki ba apply hatin jong ka aku saw ya kita ngimla shuban pria te kani ga jing part ki jongi ho kani bat ka wei ga jing pentip ka badon kambo kalong ba kani ngila divide haki 3 region namar ka jing no nam ta ka jing suk jo kina tingila haka Giant Hills region ngila dep ban tanlai ya kini kiling bat menta ka singin pelai nam ta ka Khasi region te haka Khasi region ki bala ban apply ke dei nabaro ki district ki badana Khasi region kata kalong na do ka East Khasi Hill Ribhoi Southwest Khasi Hill West Khasi Hill but East and West Khasi Hills ki bala ban apply ta onda pila dep ha ya kini details jo phi ngin sepentip bat ya phi ya ka time and location ya ka jaka bat ya ka sni
kabingin sepenlong ya kene ka facilitation te kini kita kijing pentip bat kini kita kijing persang kaba mau nak kalian jongi tengi kanma dan kilo kijing duna kene ka dai tak kijing persang na kalian jongi na mentam ai mensen syuk ya kita bikon samla kebala tai syutong ha kene ka exam kebala de. Daging ini penting tengah ai Pule syuk.